Blei ya phi BAROH kapang kabangan kren phi menta kalong ke Jingtrei Kam Dei ke Jingtim Blei don gibaong ngitrei HADUH KATNE dei na KADAW ke Jingtim Blei HYNREI kamlong KUMTA NAMAR ke Jingtrei ke dei ke JINGAI Blei haka KITAB JENESIS Blei ulabu ya BRIEW haka KPER ban RIANG ban SUKHER ka barkadan ru kapor ban SHONGTHAIT SHUH Blei ula KYRKHU ba ula ai kabor ha BRIEW ban long KANRAD HALOR ki JINGTHAW BAROH gila ban KYLLI BALEI ki BRIEW ki hab ban TREI SHITOM haba Blei ula KYRKHU KUMTA KADEI na kapop jong Adam barkaim badai na KADEI KADAW Blei ula tim ya ka KHNDO di KUMTA BRIEW uha ban TREI SHITOM ba bad mi nala ka jong ka sep khna ban yo ka bam bad anda kamen sim ka khlat na kamen kan salit phai biang sha ka domen de lang ba kini ngi song thu shang ba ka Jingtrei Kam Dei ke Jingtim Blei HYNREI ke dei ke JINGAI ba kong santam jong Blei yangi ki BRIEW tiknang ban yo ka bam ka sa bar ka kup ka sem ngidon kam ban TREI SHITOM dei na KADEI KADAW Blei ula hukum ya kitu ki bajai tu ban TREI SHITOM uong khilet sha udukhiu ku jaitu ten ayu ule don nang yalam ninong hukum ninong penyan HYNREI utrei hok yala ka kam kat ki bajai tu ban TREI ke jingduk jingkerdu kanwan herthma ha kata ka yin kasan ki BRIEW ke bangkwa TREI ne ki balek melek TREI kin om yo pisa bat kim don hok ban bam Blei sibun ba Blei KYRKHU KUMTA ye phi BAROH